Hakan ika video sa sisin nga priang subha biang yepi ki parlok ki banga jus ngeu i bat ki banga jus ngeu thiang hadu kata-kata video ki parlok ki banga jus ngeu i sa sisin nganong biang hadu kata-kata video ki parlok ki banga ngeu thiang hadu kata-kata oh ngamla ban ke bumi ke sentur ke jonga ban penpau ya kata ke jing sngau kabada sisya ngadap ke jing ye mo bunhi nangi ki khasi bunhi hapo jong ka jaj ben riu ke jongi ngi sakhi ba ngidon sisya ya kata ke mensim ban ya rap iwe halor iwe ban ya krisyan iwe halor iwe ngi sakhi da sisya ya kani ke jinglong bapha kabanga ngi kikasi ngiladon kabakam kangsan sisu kolong ba to nginlong sisu kanuksa ken mo indang penroy sisu ya kani ke mensim kajing ya teli ke jungi indang pen scam sisu indang ya pen i sisu hakikam ki bangila ban yarap to ngin yarap mo ndre ya ki bomla te ya ke bomla asa ke bomla baru ngilong ki briu kadon ni ke por bat ki khep ki ba ngimla ban le Henry haki por ki bangila ban yarap lane haki khep ki bangila ban yarap lele ladon kino ki kam ki bala ni ka bangila ban yarap kum ha ke julong briu dongin yarap markeliang dongin ya Christian markeliang kata ka de ke ka ba ngindang penroy sisu mu hapo jong kani kari kasi ba ka jongi bat kamtam ya uni sumbai ubaladon mo kaman sim banyak Christian iwe halor iwe te ya kene ngindang penroy nang wa ka jingyeroy porum pare kanwan hi hapo jong kane ka jela ka bait ke jungi hakabang ngin ya sup mangihi ki kun ka bri uhen nyutrap uhen nyuskum te hakane ka video ka mentahi mo kerpang ngako ban ai ke jingkublei nakabanta kini ki arngut ki nongruai ki bala ai ya kapor ke jongki ki bala ai ya ke jingmut ke jing perkat ki jongki banto lane ban ruai lane ban tilmi ya kene ke jingruai kum ke jingruai kaba kum ke jingruai sulem halor ke jingklat kaba kendit kensan jong EMP ibangi sngeu hadu kata EMP ibangi da ihun banyu ya ka jingtre ka jong EMP ibangi da sngeu jan hadu kata EMP ibangim septing banya tu ya kijing kijing don kam kijingi bat kum ha ka jinglong briu bat kum ha kata kerdan ka ba ilaban EMP jongi ila do niyu da sisa adalah kijong kicuman ila tresitom met batman sim ban wanra lane banya tunrong lem lane banya kit lem lane banya Christian lem ya kijing don kam hapo jong kani kecet benriu kejongi te ku da sisa kum kekerdan bat kum ha kejilong briu idon sisa ya kani ka mensim mo banya tenrong lem banya kit banya bak lem ya kakhia kasyon hapo jong kani kejat penriu ke jungi kapen isai ba kani kapen isai ba uni usumbai ubabha uba i doktor ki ilabeto ngindang penroy si mga bat mapi ki balong kum ki long din lane ki badang im ki badang sa akani ka por bat ka klimat kabamanta hoy kuma ka jinglong briu lan kuma ka jing yat lemti briu marsen kwa marsnio kata kamde hendre kabakong san kalong ba idun kame hadu kata banyo ki briu ki bakum i doktor ki badon ka mensiem mo ki badon ka mensiem ban sehok tresitom na kamanta kabit ka biang lang hapo jong kani ka jaj benriu ka jingi kum kani ka mensiem hoy ni sedang menta kan urlong menta kata ada wat mangiru minum de ban expect lane ban kuak lane ban ba nginum de ban
nginum de ban perkat bakala ban wanja kumta Henry kabakong san ni kalong ba step by step, sengi by sengi, snem by snem. Mu ladang yuk kini kinong ilam ki bayai ne haka jing tristom klempep. Kawai ke sengi. Mu haka wai ke sengi. Ne ka jing long babha, ane ka ni ka jing 3 minute, ane ka jing 3 yang duk man simbat ka tunut. Ka jing terang bat ka jing seliang. Tulong ki mau landai, kanuan ra, jing sungsuk, kanuan ra, roy kapar. Bat ka yabit yabiang lang hapo jong kani kejela ka bi ke jongi te nakaliang ka jongaro ngadon ban penpau kendiat tang da kita ki kendiat kentin hage bedi bat MP ko mailong ibangi siu ibangi jusianya mu ibangi siu jan namar ka jinglong ka ba siu rit ka ba idon bat ngikwa ba baro kinoelam kindon bat kinbut ya kani kanuksa jong i doktor ki sengkon kumba mbuna kinoelam hikilap klaba da sisya ude ubriu ubakwa ban ya trailang mo habang ila tip kumta wat kwa ba kan sukut tang ha ita jingkip andre to kinoelam kin leru daga kam hakabakin ya trailang hakabakin ya ba ya kitlang nang baki iki jing ang nut jong ka jai benriu kin wan urlong apo jong jela ka bi ke jongi te sa sisin ngan phai byang shakini ki arngut ki nong ruai ki bala pau bha hapo jong kane ka jela ka ba ka jongi mu te kumbangi la khmilen ti hiru bat kat kum ga jing khmilen ti na kalyang jongaru ngala khmilen ti hi balano iba kraw umdor in penmi no ka jing ruai kum kadak ban sngeulem lane kum kadak ka ban pensa kan mau mu ya kidinjat jong i MP gijung ilalane kum kata kadak kaba ngindang la ban yai ken mau kat bagi dang sengap ya kene ke jing ruai nang ta bat kum jur ngai ka jing kuble saya uwe unong tho bat unong thau lane unong penmi ya ki jing ruai ita ibede iba SF melim ngap mu ma iru iladon yala ka jong ka channel bat ka channel ka jong iru kala Q bha ila yo bha ka jing Christian bat ita iba ide ibala tho bat ibala penmi ya kasur jong kane ka jing ruai ka hakaba ka jing ruai pra ka bong ba meina pana upra lama nginra upra bu te kong deng kong na upra meina pana upra lama nginra ngam dan nang bha pi nang bha nga mơ te yo kan pues er te kamle ta drenga surwai ne khndiet kan soi mu ban long bangin ba long kalong ba bangin pun kan mau ke ni ki sur ba ISF melim ngap hakaba ila tho bat ila penmi e ki sur te om de tang ki sur re ka babun mu kisur ki bami na kini ki armut ki nong ruai la ne kini ki armut ki kaitor ngala bandang mo hapo jong kene ka jela ka jungi khamtam ki kintin ki ba ki tho mo ki de ki kintin ki bala ban penum ka man sim bat ko donut jong ki nong sngap mu ka de na kata ka daw ba ki nong sngap ki jusut tunat e ban sngap ya ka jing ruai jong kine ki nong ruai nang ta kum juru khamtam kum iba SF milim ngap ilar ruai baru ya sibun ki jing ruai sngeulem lane ya sibun ki jing ruai ban sakan mau mu na ka bantak la kito ki kum ki la don kino ki la ki badai ki baduk ne ki ba riuspa ane la ki de ki ba la ki de ki nong mikmat ne ki paj ba ki balamat ya kum ka jing sha penyap dusmon lane kum kata ka lane kum hakono mu ka jing ja ka ba jia ka bala ban long ka jing ja ka rukom jong ka jing jia ka ba sngusi ka ba nginom la ban pediang iba SF milim ngap ila no bha ya une usunyang ila no bha ya une usunyang nu khamtam hakakam ban tho ya kini ki jing ruai ban penmi ban ruai sngeulem la ne ban ruai ban sa kan mau mu na ka benta kito ki bala khlat no bun bha mu te bat ngaju satu nat hiru ban sngap bha ya ka jing ruai jong iba SF milim ngap ngaju sngap na ka por sikapor bat bunsin
Ngana kita kintin jirwai ki jung imo. Deka ai men sim nga bat nga ka ba ka ai men sim nga bat nga sim ba bat yo ya sibun ba kinuksa ki babayo la sena ka jirwai ki jung ite. Asyo bangin ngap no longkot ye kini kisur jong kini kinong ruwai hakaba ilar ruwai na kabanta jong i doktor ki eje sengken. Ni ai kuble ka bakam kerpang namar bakam tam ka por ka ba koridor ka jung i mo ban thau ye ki jing ruwai kam de ka besuk ki hab ban ai ka por ka jong ki hab ban ai ka jimut ka jing perkhat ka jong ki mo te ki hab ban ai yo le se kitu ki bomdon ya ka studio le ki haban ai ki haban punut ru da ka pisa ban pa record ye ka to kasur ka jong ki te na kalyang ki jong i pa ba ngis ngeu hun ban ngap i kini ki jing ruwai ki jong pi ting ai men simi pi dang yai pin mi sisu ya kum kini ki jing ruwai la ne ya kum kini ki sur dang yai thau sisu kam tam ki sur ki bala ban ka ki balong ki sur ki bala ban kersiu thia ya ka jaj ban riu kasi ki jungi hi borok ko wei te to ble dang i don kat bat pi dang ai pi ka sap ka phong pindang la sisu ban pernai kat dang mi ki sngi te kini ka por ka bamanta te parlok manga man pipat don na pi ki bala sngo tengi kini jurwai don na pi pat ki bampa di sngo te kini ka por ka bamanta ingat dengan tusim lengkot kini ki jurwai namar ba kam ha bangan an sim borok khoj namar ba kade ka sur ka ba maki kila snastom mo kila pen mi sistem te ngathrai kini kinong ruai ki jungi namar ba ngam sim borok yo tu ruai ngasu sim lengkot kumban pen ken mau lan kum bangini ngap lang ini sakhilang mo na ka panta kini ki artili ki sur ki bangina sngo tenat ban ngap mo namar ba kila ruai na ka panta i MP bodon burom jingi utau jan sekretari ru jong parti kom utau syakri barit jong phi hagador jong MP ba ye jong phi ba fi om naru ngayang hagan ka por onong khu bre shibone ko ki pat ba be amdon bai kali nang jo phi ka khia dam sima perkat ya ka jing ka jong ki pat ba jar jar marwe pisna phibure yaki Kiba tiang na berthei gila kla kalinti ba marwei pia nong mi kemat uba smori kipai ba ya pigi pim don kamen sim sarong pim don kamen sim sohe da isku di shajing trei pibe dan lekai kat usir jongka cincang rikasi kaya pisule kensan nangi lagi kam akrab bidang ab dan kemilen Bariki unong
kasno marway nung yalam ubat shisha yagiwe unjuk dokti tang bantay yakababha namarla kajongkari Rikasi kasno pang